Blei ka sngi burom ïa phi baroh, ka sngi ha kaba U Jisu u pynithuh ïa lade, ka laitluid ki ksiew na mi. Ba haba kine laiphew ki ksiew ki mih na mihngi, ki la mih na ka jaka ba don ka sngi, ka sngi ka mihngi kong ïa ha ka liang mihngi. Ba kata ka long ka jingmut kaba mut ki mih na ka jaka ba don ka sngi, ba ki wan peit ïa ka sngi ba don burom ka jingshai jong ka pyrthei. Ki syiem ki long kiba buaid barabor, kine laingut ki riewstad, don kiba ong ki long riewstad, don kiba ong ki long laingut ki syiem. Bad kine ki long ki briew ba don ka jingtip. Ym dei ki briew ba bieit. Ki long ki briew ba buaid jingtip. Kim ju sngewtynnat ban buaid jingtip. Ki ïai bteng, kata ka mut ki long ki briew ba ïai trei, ïai trei khlem sangeh. Ïai wad khlem sangeh. Ka jingïai wad khlem sangeh jong ki ka la ïarap ban ïakynduh nyngkong ïa u nongpeit. Ngi lah ban ïoh mynsiem lyngba kine laingut ki syiem. Namar bunsien ngim ju ïai wad. Kaei ka jingduna jong ngi ka long lada dei ki khynnah ne samla ne long briew ne ba ngim don jingïai. Ngi long ki briew ba sngewkmen bad ngi jied ban sahkut ha ka jingkmen jingpor jingpor. Ngi long ki briew ba kloi ban kmen palat, haba don kano kano ka jingjia ba kmen, nangta la kut kata ka por, ngin sdang ban long kiba bijak. Kaba mut ngim don ka jingïai ne. Ha ka jingim mynsiem, ha ka jingim ban Khrist, ngi dei ban don ka mynsiem ban ïai. Ka dei namar kata ka daw, bunsien ngi ïohi ki briew ki pdiang ka mynsiem bunsien, namar ki haba don kano kano ba aïom kyrpang kyrpang jong ka jingmane jong ngi, ngi baroh ngi kit. Hadien shi por ha por ngi leit phai biang sha kajuh ka jinglong jong ka jingjaitbynriew bad ka jingjaitbynriew bad ngi duh ïa ka jingïai. Hynrei kine ki syiem ki hikai ïa ngi, tang kiba ïai wad, tang kiba ïai peit, tang kiba ïai pule, tang kiba ïai duwai, tang kiba ïai trei, ki lah ban lah ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Continuous gazing onto the sky. Kata ka long ka jingtrei jong ki. Ki la ïai peit ïa ka sngi bad ki la sdang ban sngewpher haba ki ïohi ïa une u klur uba kyrpang. Ka sngi ki la klur, ngi pule ha ka science, klur kaba mut kane ka long galaxy. Bad don bun jait ki klur ha ka galaxy, kaba ngi pule science ngi pule. Bad hapdeng kine ki klur ba don ha ki galaxy, kine ki syiem ki lah ban pynïeng pher ïa kane ka klur ba kyrpang. Bad ki la sdang ban ong, ïa, ngin ïa mih noh mynta na ïing. Namar ka jingwan jong ngi ka la dei ka por jong ka jingpyndep ïa ka jingangnud jong ngi. Ka jingwad khlem sangeh jong ki ka la poi sha uta u klur uba lah shisha ka dak ka jing jong U Blei. Bad ki la ong, ïa ngin ïa, ïa ngin ïa leit, wat la ngim pat tip ïa ka lynti, ngin shaniah tylli tyllan ïa une u klur, bad ki kyrmen ba une u klur un ym shym kylla ïa ki. Bad ki la kyrmen ba une u klur un ym sangeh ban tyngshaiñ kaba jong ki. Ki la don ka jingshaniah halor u klur, namar ym dei ka kulmar, hynrei ïa ka jingkwah ban ïohi ïa kiba shai lyndet jong kane ka kulmar ba tyngshaiñ. Ka jingkwah ban peit ka don aïu ha ka shai lyndet jong kane ka kulmar. Ngi dei ban don kane ka jingkwah barabor ha ka jingim. Lehse ngi ruh ngi don jingkwah. Ngi ruh ngi kwah ban leit peit, lada leit peit na leit samla. Ne long, ne long ba ruh. Haba ngi ïohi ka jingïaid ngi kwah ban leit peit. Ynda la ïohi pat ngi ong khlem tang kane. Bad ngi lehse ngi leit phai khlem da sngewthuh, khlem da ïoh ban ïa ka jingkmen jong ka jingwan. Hynrei kine ki lai ngut ki syiem ki la wad, ki la lap, bad ki la ong, balei kane ka long shisha U Blei, bad kane ka long ka jaka jong U Blei, bad ngi ïohi ïa U Blei markumba, bad ngi ïohi ïa u nongpynim, bad ka jingthrang jong ngi ka la urlong shisha haba ngi ïohi. Kane ka long ka jinglong kaba ngi dei ban don ha ka jingwad jong ngi ïa U Jisu. Kane ka dei ban don ka jinglong kaba ngi dei ban don lada ngi kwah ban ïaid ban ïa U Jisu. Bad kine ki riewstad ki la kmen shisha haba ki la ïohi ïa u nongpynim ha khmat jong ki. Bunsien ha ka jingim jong ngi, haduh katno ngi kmen, haduh katno ngi don ka jingthrang. Katkum ka aïom lehse bun na pdeng jong ngi ngi kylla jinglong. Ba por riat ngi kham jai, por slap ruh ngi kham jai. Haba kham bynñiaw ngi ruh ngi long kham smat ïa ki jingtrei. Teng teng ngi kylla long ki briew bym don shisha U Blei, ngi shu trei la ka trei, ne ïaid la ka ïaid, khlem da don kane ka jingthrang naduh ka dohnud. Lada ngim don kane ka jingthrang naduh ka dohnud ban ïaid, ban ïeit, ban shakri, ban wad, bad ban mane ïa U Blei, ngin sa kut hapdeng lynti. Bad kumjuh ruh ka don ka jingma, ngi lah ban sngap ïa ki briew, ngi lah ban kohnguh ïa ki briew. Bad na ka bynta jong kine ki riewstad, ha ka jingwad jong ki, u la don uwei uba bangtap ban khanglad ïa ki, u long uba ngi la ïohsngew, u long u Herod. U Herod u la sah jan Bethlehem. U la sah jan Bethlehem kaba mut kumba 3 ne 4 mer jngai na Jerusalem. Bad kine ki syiem na mihngi ki wan da ki hajar tylli ki la ïaid ïa ka lynti lehse 1000 mer ne palat ïa kata. Ki la wan na jngai, na mihngi, ngim pat tip katno kilometer ki jngai na Bethlehem. Hynrei ka long kaba thikna, u Herod u la jan bad Bethlehem. U Herod u la sah ha Jerusalem. Jerusalem bad Bethlehem ka jingjngai ka don tang kumba 6 kilometer ne 4 mer. Bad u briew uba sah jan bad kane ka jingjia baroh, um shym lah ban ïoh mad ïa u, um shym lah ban don ïoh ïa ka jingtip shaphang kane. Kane ka long ka irony. Kane ka long ka jingjia ba bylla ha ka jingim jong u Herod. Bunsien ha ka jingim jong ngi ruh lada ngi peit, haba don ka jingjia kaba khraw, mano ba kam ïohi nyngkong, kam ïoh mad nyngkong ïa ka jingjia ba khraw, ym dei ki briew kiba sah hajan. Ki briew kiba sah hajan kim ïohi ïa, kim ju ïohi kano kano ka jingjia ba bylla, ne kim ju ïoh mad kano kano ka jingjia ba bylla. Hynrei ki briew kiba sah jngai ki don ka jingthrang ban leit peit ïa kaba dang jia sha jngai. Ngi lah ban ïohi bunsien kane ka long ka jingshisha. Ki briew kiba sah hajan kim ju kwah ban ïoh mad. Ki briew kiba sah jngai ki kwah ba ïa ka. Hynrei uba la sah hajan Bethlehem um shym don jingtip ei ei shaphang ka jingjia. Um shym la don jingtip shaphang u nongpeit. Tang haduh ki riewstad na ka paki dulang jong u ki la leit wad na ki kot bad ki ong, "Ana, ka la to kumne ka ki kot ba yn sa kham ïa u nongpeit ha Bethlehem." Hangta un sa tip, oh, ka don ka jingjia kumta mo. Nangta u la sdang ban ïa kylli bniah ïa ki. Kane ka dei ka jingmap jong ki briew kiba leh sting ïa ki kam. Kane ka long ka jingmap jong ngi. Bun sien namar ba ngi sah hajan bad ka hima, lada ngi sah hajan bad ka parish, ka jingmap ka long bun sien ngi kwah ban wad ïa ki. Ki briew kiba jngai bad ki tang ban ïohi ïa ki, lehse ban leit mass, ban ïoh mass. Ki briew kiba jan lehse ki ong, oh, kan ka por ngi leit mass, kan leit leit la dap pynbeit ta sien la sien. Ngi don kane ka jing. Kumno? Ka don aïu haduh katta katta ban jia ha Bethlehem? Sa leit peit ma phi, lada don ka jingjia ïa sa wan pynleit ïa ngi, nga ruh ngan leit peit. Wan noh ba ki jingthoh bakhuid ka batai, kin sa kham ïa u nongpynim ha Bethlehem. U Herod u la ong, sa leit ma phi, nga bun kam palat, lada nga dep ka kam ngan sa wan. Tang tang ki briew ki wan kylli ïa ki ruh ha ki, hangno ki don kata ka jaka. Lehse haba don ka jingjia ïa ki briew ki wan kylli, kylli ne, ngi ong, ha, ïa tang ki, ïa tang ki. Ngin sa wan hadien jong phi, ngi bun kam palat. Kumba ong ruh, ha kane ka dur bun ki briew ki leit. Ngi lehse ngi kdew lynti, wan hadien ba ngi kdew lynti, wan hadien ba ngi batai ïa ka shaphang ka jingshisha ngi ong kumno, ngan sa wan hadien, ngan sa peit pat. Lada dei ki khynnah, lada dei ki samla, lada dei ki longkmie, ngi don kane ka jinglong. Ngi phai ïa kiwei shuwa ïa ngi, hynrei ma nga pat, nga sngewbiang. Don bun ki briew kiba buteng, don bun ki briew bym lah por, don bun ki briew bym shemphang, bad bym sngewthuh kaei kaba U Blei u la tyrwa ha ngi. Don bun ki briew bym kwah ban wad ïa U Blei. Kum u Herod, ki ong, nga ngan sa leit peit. Sa wan ban ai jingtip ïa ngi. Wan ai ïa ka jingbatai kaei kaba dang jia hangto. Haduh mynta ngam pat don ka idea. Lada phi lah ban wan ban batai ha nga, sa leit ma nga ruh. Lehse kaei kaban sa jia. Kum kane ka jingbuteng jong ngi, ngi ong kane ka jinglong kaba pynlong ïa ngi ban buteng. Lada ngi buteng shi buteng kaei kaban sa jia, namar ba u Herod u la buteng, um shym la ïoh lada ka ïa kynduh Jisu, ngi tip, kata ngi nang pule ïa ka Baibl ngi tip. U Jisu um rung shuh na kata ka jaka, naduh ka por la wan jngoh ïa ki riewstad. Kaei kaban sa jia, lada u Herod u leit na bad ki laitluid syiem, un jingkylla ïa ngi ïa U Blei. Un jingkylla mane ïa U Blei. Tang namar ba u ong nga bun kam palat, sa leit ma phi shuwa ïa nga, bad nangta sa wan phai ban pynleit. U Blei u la ong kumno, une u Herod um dei ban ïohi ïa u Jisu. U Blei u la ong, une u Herod um don hok satia ban ïohi ïa U Blei, te ngin riah jaka. Teng teng U Blei un riah jaka na ka mat jong ngi. Don bun sien U Blei un riah jaka na ka mat jong ngi, namar ba u buteng. Namar ba ngim don jingkwah ban peit, ngim don jingkwah ban mane. Lehse U Blei un riah jaka na ki ka seng jong ngi, haba ngim don jingkwah ban mane. U Blei un riah jaka na ki jingim jong ngi, lada ngim sumar ïa ka jingim. Lada ngi ïeit ïa u, un kynriah jaka, kynriah jaka kaba mut, un sangeh da ka kyrkhu ïeit. Na ka bynta u Herod, um shym la ïoh la shisien ruh ban ïakynduh u Jisu. Lada u kloi ban leit tang bad kine ki Khristan, ïa ki leit peit, ka jingim jong u lehse kan bylla. Ka jingim jong u kan lehse kan bylla. Lehse un kylla long lehse u nongbur jong u Khrist. Lehse un kylla long u apostol jong u Khrist. Ngim lah ban ong kaei kaban sa jia ha u lada u Herod, namar ngi tip une u Jew Herod hi u la phah hukum ban pynïap ïa ki khun ki nongpynlong lei, namar um shym la lap ïa u Jisu. Ko hynmen ko para, ngi im ha ka idea. Bun sien ngi die lang. Phi don bun ki jingtip shaphang U Blei. Hynrei ngim pat ïoh ngi. Bun na pdeng jong ngi don ki jingtip na ka Baibl shaphang. Kumba u Herod u la ïoh jingtip shaphang u Jisu na ka jingthoh bakhuid ba la thoh yn sa kha ïa u ha Bethlehem. Hynrei kata ka jingtip kam shym la pynkylla ïa u Herod pyndiah ïa u. Pynban u la kylla na u briew kham sniew ban ïa u Jisu. Bad u la nud ban pynïap ïa ki khyllung ba lui lui namar u Jisu. Lehse ha ka jingim jong ngi ruh ngi long kumne, ngi don jingtip, ngi pule Baibl, ngi sngap na ka Baibl, ngi tip shaphang ka balang, ngi tip shaphang ka jingpynïaid jong ka balang, nadong shadong. Hynrei kata ka jingtip baroh kam ju pynkylla. Ngi shim bynta Mass bun sien, ngi pynïaid ïa u Jisu bun sien, hynrei ka jinglong jong ngi pat kam kylla pyndiah. Ngi mane ïa u Jisu lehse, hynrei ngi mane jong ngi ïa u Jisu kam shym la pynkylla pyndiah. Ngi dang sa kaju shi kaju. Lada ngi puson ha ka jingim jong ngi, ngi long kum u Herod. Ka jingtip kam ju pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Hynrei ka Khristan pat, ïa ka jingïohi ïa u Jisu, ka jingïohi ïa u Jisu, ka la pynlong ïa ki ban mane ïa u, haba ki la mane ïa u Jisu, ka jingim jong ki ka la kylla. Ka jingim jong ki ka la kylla sha, bad ki la kham shahshkor ïa U Blei, bad kim shym la tieng shuh ïa u syiem. Wat la u syiem u la ong, ynda phi la leit mane ïa u, sa wan phai sha nga, ba nga ruh ngan leit mane ïa u. Bad haba U Blei u la ong ïa ki, phi dei ban kynriah jaka mynta, phi la ïakynduh ïa nga, phi la ïohmad ïa nga, phi la mane ïa nga, mynta sa leit da kawei pat ka lynti, sdang ban leit thymmai, sdang ban pyrkhat thymmai, sdang ban leh ki kam kiba thymmai, ym dei shuh ban mane ïa ka jingim kaba rim. Kane ka long ka jingmad jong U Blei ha ka jingim. Shisien ban ïohmad ïa U Blei, ngi hap ban kynriah jaka, ngi hap ban pynkylla lynti, ngi hap ban im thymmai, bad ngi hap ban kohnguh ïa U Blei. Bun sien, balei ngi don jingkylla, ngim ju ïaid kum kane ka lynti ha ka jingim jong ngi kum ki Khristan. Ngi dang sa kaju shi kaju ka jinglong, bad ngi leh kaju shi kaju ki kam, khlem da don kano kano ka jingïapher. Ha kane ka sngi burom jong ka Epiphany, ka balang ka khot ka wer ïa iwei pa iwei ba ka aïom Christmas ka la kut, hynrei ka jingdon Jisu kam pat kut. Ka bor Jisu kam pat kut, ka jinglong Jisu kam pat kut. Ngi dei ban ïai trei lang bad u Jisu, ban dup ban phah ïa ka jingkylla ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Bad ka Khristan ka mih, ka khot ka wer ïa iwei pa iwei ruh ban nang im thymmai da kaba ïohmad ïa kane ka burom jong u Khrist. Ym dei shuh ban sa kut kum u Herod, ngan sa leit peit. Mynta nga bun kam. Mynta ngam la lap por shuh ban ïaid bad phi. Ko hynmen ko para, bun sien ha ka jingim jong ngi ngi pynduh. We live in missed opportunities. Don bun ki missed opportunities ha ka jingim jong ngi. Lada phi ïeit ïa ka jingim jong phi ha ka jinglong mynta, lada phin jynjar shim khia kam pyndiah ïa ïa ka jingkylla jong U Jisu ha ka jingim jong phi, phi baroh phin sa long tang diew ba rit. Hynrei phi la ïaid ïa ka lynti kaba pynduh lad ïa ki bunsien. Phi la jied ïa ka lynti kaba pynduh lad ïa phi ban roi ha ka jingim mynsiem. Lehse bunsien na pdeng jong ngi ngi long kum Herod, ngan sa leh bha, ngan sa leh bha, mynta ngam nang poi shuh. Namar kane ka jinglong jong kaba ngi bteng, ngi la duh lad ban roi, ban jai, ban kham briew balei. Namar ngim lah ban bteng. Katno sngi ngi don ha khmat jong ngi ngim tip. Katno snem ngim im ngim tip. Ngim tip tang kane, mynta nga im, lashai ngam pat im. Mynta nga im, lashai kam don ha ka kti. Lada lashai kam don ha ka kti jong nga, mynta nga dei ban kyndon dam bha ïa ka lynti ban roi khyndiat ha ka jingkhuid. Na kata ka daw, ka riewstad na mihngi ka hikai ïa ngi iwei pa iwei, to long ba wad ïa U Blei khlem sangeh, to long kiba pynmyntoi ïa ka jingaiei kaba wan tuid jong U Jisu, ban nang ïeit, ban nang shakri, ban nang im khuid ha ka jingim jong ngi. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid, ha kane ka sngi burom jong ka Epiphany, ban nang wad ïa U Trai, ban nang im khuid, ban nang shakri ïa u, ban nang mane ïa u, lehse lashai ngam ïoh lad. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ha kane ka sngi burom Epiphany, ba ngi ruh ngin ïamap ïa me, ba ngin ym bteng, ba ngin ym jia tynrang dien, ba ngin ym jngai shuh na me. Bunsien ngi sa jan bad me, hynrei ngi bteng. Bunsien ngi don ka lad ka lynti ban roi ha ka jingim mynsiem, hynrei ngi kyntait. Jisu, kyrkhu ïa ngi ba ngi ruh ngi lah ban long kum ki riewstad bad trei shitkam bad ban na jngai ban wan mane ïa me. Ko Jisu, ngi tip bun ki briew na jngai ki wan wad ïa me, hynrei ma ngi kiba jan bunsien ngi kyntait jaiñ ban mane ïa me. Kyrkhu Jisu mynta, ai bor ïa ngi ba ngin sa thymmai da kane ka sngi burom Epiphany ban shakri bad ïa me. Ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.